Ka don khamtam ka jingïakren sharum bad shaneng ha kine ki sngi. Ki don ka jingong, lada shah shoh dkhar ki ong ki dei dkhot seng bhalang. Shah thap dkhar ki ong phi phah phi ki nongïalam seng bhalang. Nga buh ka jingkylli ïa uwei u rangbah ba don ha ka bor jong ka aiñ shisien ki sngi ha kine ki sngi ba la leit noh. Ong lada phi shah kynjat shah shoh dkhar phi ong ki dei ki dkhot bad phah ki nongïalam seng bhalang. Lada shah pynïap bad shah shoh Khasi mano pat ba phah. Sa puson ma phi kum ki samla. Nga kren hangne kum u dkhot jong ka jaitbynriew. Namar ka jingtyrha, ka jingsat jong ki samla kine ki sngi ka jur haduh katta katta. Bah LD dang pynkynmaw ïa kiei kiei ki jingïaid lynti. Hynrei nga sngew ban ong ki jingïalong bad ki man haduh katne ki jingtyrha. Dei namar kumba ong Bah Bipul mynne, ïa katu ba ngi ïakren hapoh YouTube, nga ong ba la bun palat kita ki sngi kyrtong duna ki masi dur. Bun tang ki nongïadur hynrei kiba lur ïa kata ka lyngkha sah shrah jong ka jaitbynriew ngi duna palat. Bad nga ju kren ruh barabor. Ym ba ngi kren sha ka jylli jong saiñ pyrthei. Hynrei la ngi pyrkhat pat ïa ki issue bapher bapher, ngim lah ban ïakhlad pat na ka jylli jong saiñ pyrthei. Ka pynpyrkhat ïa ngi iwei pa iwei kum ki samla kine ki sngi. Nga ju kren, nga ju ïasyllok ba imat ka ïa ka donkam ïa ngi ban saiñdur, ban shim ka sienjam kaba thymmai rukom pyrkhat pyrdaiñ. Ba ka iktiar ka jong ngi ba ngin pynkup bor ïano ban rai ïa ka lashai ri sngi ka shong ha ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla. Bad kata ka long imat ka por lah biang ban jied ïa ki nongsamkhiew sampliang, ki nongsamnep. Ka dei ka por ban jied ïa ki nongthaw aiñ wanrah ïa ka policy kaba paka paka tam na bynta ka jingkiew irat jong ka jylla bad jingskhem jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ai ba kane kan pur bad kan rung ha man iwei pa iwei u dkhot jong ka jaitbynriew bad ki nongshong shnong jong ka jylla. Namar ka jingsynjor jong ka synshar khadar ha kine ki sngi ngim shym la ïohi ki aiñ kanun kiban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Katba ngi ud, katba ngi pynsngew ïa ki mat ki jura bapher bapher, bunsien ki sahkut ha ka jingïakren. La don ruh ka jingkynnoh bunsien, balei ki seng bhalang ki mih bad ki jah, balei ki sngap jar. Hynrei nga ju ong kane ka jingkylli, kawei ka kyntien, balei phim buh jingkylli lang ïa kita ki nongmihkhmat ma phi, phi la jied. Ka kamram jong ki nongïalam seng bhalang ngi la pyndep la jong kamram ban pynsngew sorkar, ban ïakhih ban ïaksar. Ka jubab ba ngi ïoh ka long dei ka along. Ha kaba dang mynta kumba 10 ngut ïa ki nongïalam jong ka dkhot jong KSU ki dang don hapoh along. Nga dang kren dkhot ong kane ka dei ka shlem ban phrang ka jinglong ba rangbah. Kiwei kiba la leit training sha khlaw sha ptap, sha Bangla, hynrei ngi bunsien leit training hapoh Sadar ban phrang jinglong ba rangbah. Lada kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ngi dang im sah ha ka rngai jingshah kynoi jong ki ramia jong ka por, nga sngew ban ong ka jaitbynriew kan sa nang hiar na ka por sha ka por. Lada ngi sngewthuh ba dei kamram ha ngi iwei pa iwei ban pyrkhat, ba saiñdur ban pyrkhat ïa ki issue bapher bapher. Ban ong kam dei ban kylli jingkylli phi la leh aïu, hynrei dei ban kylli ïa de shimet, ngi la leh aïu na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mynba ngi dang khlaiñ, mynba khlaiñ ka rta. Hynrei tang kane kawei nga sngew ban ong, ka por ka khot ka kyrsiew ïa ngi iwei pa iwei, ngin ïaid shakhmat ki issue bapher.